Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bak penjas Lieng. Rupa Premium Meghalaya. Ka Swkh Hills District Kayaking and Canoeing Association rengkat ke Jinghikai bat ke Meghalaya Canoe Association kila penlong ya Kayaking Awareness Camp hakasin benengkong apoka district ya bala penlong hawa maupun kabdanak senong maukarwat hagani ke Jinghikai dan hadu san pengutam ki Samla kan thai bat senrang kiblio jingmentoy kumno beginang ban king ki Lieng. Kumpulan sepenuh mahang ni bagi Swkh Hills District Kayaking and Canoeing Association kadai ke benengkong tam na baro ki district hapo ke Jala Meghalaya ban senghi daladi hapo ke district dak Jinghikai bat ke Meghalaya Canoe Association tham. Hagani ke Jinghikai la sakhilang do MLA ke Makarwat ba Renikton L Tongkhar kum kongsan Dr. W Manar obde presiden jo ke MCE ba khai nyong sit presiden ke Swkh Hills District Kayaking Canoeing Association bat kisan pengut tam ki Samla ki simbentalang hagani ke Jinghikai. Rebecca is drawing the boat around. Drawing it. Okay, stop. Come to side, please. Side. You slalom boat. Side, please. Quick. Got a problem. Try to see what they're doing, okay? And keep out of their way. They've already rolled it. Okay, turn around, come back. Okay, roll. Na kamta kani ka program kanong ru kajing sa jing kanmao na kamta jongi Ji tresi tom ha ka ba philai sim ban penlot ya ki lak ban ki crores na kalian ke skim sispa sngi ban pentrei ha ka kawa ban penkelador ban penkeladar ya kene kawa bakan long ka internet haduk katne kumba kalong mata ka ba air ke jing kermen ha ka ban penek pensa ya kene ka ha ka bangi I ba mensua hangnel si dontang I jakai ba penlang malumala Henry mentara kajing trei jo ka BSC da kajing trei sitom jo ka senong mau keruat hila keladur kumne kene ka jaka ka ba iterat haduk ta kata kabala kelalong ka jaka wat petkai jo ka babon balang saya sempat keble cibon ki bayar menta bat nga airu kajing keble ya baro ki baju don ka musim ban penkiu ban promote ka sports ha kane ka dong ka thain ka jongi na kamta jong phi ki bani simenta bar ki khna ki badon ki talent ki young talents that you are looking forward in sports. You have the talents that God has given you. My advice is that be serious, as all the speakers have said. Be serious in your talents that you have and try to increase, to multiply the talents that you have. Ngida kwa aban yu I ban apring yu pi pin sajit namarba ngakwa ban itu ipi kumbala ong iba Stalin menne. Ba kalong ka jisha Baka Sarkar Meghalaya menta ka phai khmat chapi ki Samla ka phai khmat ki sport persons I minister jongi ekretio bladep idon berngi hangne hamokrat idang yathuk baka budget jong ka Sarkar Meghalaya prasnam mensua ka don tang lai pho khandai le sau pho crore baro system ban penlut na ka bata ka sports and youth affairs pinlengo ba menta kane ka Sarkar ka banginya don kadon kumba pras pak crore nakasau pau crore mentangi don pras pak crore ka budget ban penlut na ka benta ka sport and youth affairs na ka benta jadi Samla tidak bersuh tu hadukan no bagane ka Sarkar kalong serius ban invest jadi Samla ban ngisgo tenar ro ban itu epi bakadon kaneka youth policy hakaba na ka benta kini ki Samla ki bala yo Kibala excel ilade ban long kinong job ban yo ki medal haka national and international level kidon ki scheme ki bakarpang kamtam haka aikam haka aijam
hakaba nakaleng ka sokar meklea ka omba don kam shu wat ban shim ek interview ro ya ki khna ki bala yo ki bala excel ban yo ya ki medal haka national but ki international level la kalong hakado ka discipline, you will be getting a direct employment from the government of Meghalaya. That I want to tell you, my dear young talents. So excel yourself in any talent that God has given you. And I wish you get the medal, national and international level. And you will be appointed directly by the government of Meghalaya without facing the interview. State Meghalaya ka jungi. But kani ka seriousness, jong ka sarkar, ban invest sa piki Samla. Baki Samla, omday tang bakin kot ta kajil kai Henry la assure yaki bakila ban yo kam sarkar nakadaw yo kajing tibet jong pi ban shipmenta ha ki sports discipline ki mapero pe. De season part ngam kwa ban grand slam man ngi kwa ban yo ino kumno kajil kai. Ban hakane ka awareness ya ka bakin pedi la ngam tip la kane ka pung la kane ka kaya biang am ya kata kajing ya kai jong pi. Ini kino punya kitip hamba, they know better whether this kind of water is fit for this kind of sports, discipline of this water sports. But even though it may not be that fit, it may not be suitable, but whatever you can play in this water today, it will be a great opportunity for us to see, and we will learn from here. Te nga day Dr. Wilbur Manners, nga day Dr. Grill, ngre ngibero ngim day ginong yele kai. Mo ila shui le kai tang malumala tama bang ya kendo ikini bad kiadan ke kabu ke background ng mata kini kena ting instant association bad ngabat aku president jongka Meghalaya State Association jong Kayaking and Canoeing Association. Beliau jungi kamtam kamariang ke ngidan ke advantage ke bakrau hagani ke game. The feedback hang te kum befinsi ke ni bon ki kshaj bagi kena kinlekai bagi kena shin kamtam hang ni Southwest Khasi Hills ki ba shathan rani kor ki kena ki ba mlin bandan ho man kapor kini kilap ke jing sup ha banle kani tambah kadan ke dedication discipline ban learn ni kani ki ha banang kumno banle because ko umru ka de bama tambah ka ni kum association ni thmu ban ai ka training ko bhatam nang ta ki safety ki but baro ka backup kat bakidon kam bakin la ban le ko bhatam nang munta ka judge review kani ka state rangkat ba ka ri ha international stage because ha ni ka game ki duna bagi player ya mentahi kamtam leng bagi kenthe nang bentaki kenthe keduna bagi player hagari bro we ri India bro we ke de kipau kata umut fi of international fi of national fi of bon kilat kamtam also ke sarkar kadang ki promise ban ai ke kam ke jam ande kilale ha ni ke keni ke berita ke kadang bon ke scope dengan kwa ban kentui fi bro ki para kena ki Samla berang red ki kemi ki kapa ki benang ki khon ki ba tebit banjingi ne ki ba karar snam sheneng karwei snam ka snam ki ba kham jrong ki badan bor ki ba dan ka sab banle kai wan ra e ki wan kendo e ba bakhan nong se hang ne mo kurwat jong ka Southwest Khasi Hills Canoe and Kayak Association but kin yarap ye phi kin play lanti ye phi one thing hoi kade ka bathmai ban nimpa jios no tang ba kade hagani hi bangi bon kalat te ngakermen ba finshim ye gane ka shim ye gane ka kabu bat fin le ke ba fi snow biang tang ba ya ngi dan kat bat pi te nga penslur ye pi ki kemi ki pa kam tam ba mu pi hi ban haban shim ye ka rai no bataki khon kani kade ka lat ka ba kraw bhan ka bata juki te sumbhavan shim ye ni bata te hagari jongi bro oi ngidang danta shabhai kani ka seng jongi ka asdang haboi ha tham ngilai lech ki we ki district ru ban le trial tamba undan district hadu menta ki bala seng association ka jingdon kam jong association ka dei ba unu no khna utubit kat bo utubit tamba umla ban le
national na international klum late lembaga association. Kata-kata ko dan kam ye man ada district bensedang association jongki. Ye kanu Jinghikai. Antam kani jongni tinga document shisha baka Southwest Khasi Hills ki laya ya chekhamat banle agani ka banta. Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ. इतना बिगाड़ा जो है. Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो? फैमिली का सबसे यंगेस्ट भी तो है. Let's go guys, party time. Swkhdk.